Hene ka jan met nakaliang ka UDP Youth Wing kilalit ICT sa menteri ka tanat puli ubalak man rumboy ban shimkhia halor ka jingyo rung kelas ki khana samla haki college baper haka jela. Habaikran bat menteri ka tanat puli nakaliang ka UDP Youth Wing kalapan pau ka jingsngo khia halor ki jingbam yaranti ka rukom iPhone karukom penmi eki result jengki entrance test bat kapor ban sew eki by college kabalak ta shishay ki samla puli ki bawan kamtam nakijaka nong kendong bat jengai nasor habapai heki por jangka klam covid nakaliang ka sorkar kalala ban penbet penbyang eki ni ki jing jengki samla puli bat nakaliang ka UDP Youth Wing ki bu ka jingkar pad ka sorkar bakan penne ya ka ju ka jing penbet penbyang kenang bagi kena puli ki ba bonjo ka jela kinla ban yo kalat ka kabu ban puli lang haki college ki ba bhajong ka jela arfan tarik u jemang araja apuar nakaliang ka UDP Youth Wing Shillong City lekendo ya I malak menrumbui belong education minister jong sarkar Meghalaya kajing kendo jungi kalong halor ka admission nak mentaki kena puli ki ba dang up ik result bat ki yo result sukunjo namar ba aku mengitip hakisnam ki belalet ka judan ka jingko hakabai day bat ki admission namar ba ki babun ki kena ki ban mare na kawai ki institution sa kawai pat ban be ban submit ka form ban disim form ban submit ka form bat ru ban siu ya ka admission fees kani kalong ka jingjanjar kamtam ya kitu ki kena puli joki ki bawan naga than no gendong hakaba kin ban mare na kawai ka jaka sa kawai pat bat kalong ka ik bajanjar tina kaleng jong ka UDP Youth Wing Shillong City ngil ajing mut ya ka education department lingba imala kemen rumboy bala kumno ka sarkar kadeban don da ka jing penyak renti hakbai de ba kini ka admission ka banlong uniform hakaba ki institution kin bu ka ju kasngi ban shemi ki form ka ju kasngi ban submit ki form batru kin buru ya ka tarik ban ay ka ban siu ka admission fees kenang ba ki kena kinumlong kerke ban let na kawai ka institution sa kawai pat apeng ka jing kerke ngijulap ban ngijusam ba ki kena ki do no ya ka admission ka jongki haki institute baper te nakaliang jong malakman iong ba in sa simkhay kani but nginget skam ba hapok ka jing nam jong kani ka problem nani kani ka jing jong kena an sala ban solve no ya ka